Talingkong nga punpaw kajing ngongo ya ublay bangayo ya kaniga por kabakintang ya kabansam ya kaktin kajong utray jong Jesus Christ lengba kaniga video ublay hi ugayalam yangi kiba pej bat kiba yo i lengba kaniga video bakan long kajing kerku ya pi way pai way ki para bangai be ki balang ki jongi ki kisni yimyo shu ya ka ban syakri blai haki ying mane ki jongi han re blai shem lakhang kalat han re la pli yang ya ka kalat ya ka bangin yo ban pe haki ying ki sam ki jongi lengba ki video to blai ni ker khu ya pi ni lam ya pi baro bangin yo mat shisha ya kata ka jinglong jingim ka bakenja mensem kabenza kabangidon ku magini kipor ki para bangai bai ki bangi em magini kisngi ki ba kisngi jong ka jinggala ki bangidon hapdeng kathma ka ba isir khai ya ka bagani ka khlam ka balong ka jingpang ka bangitip covid-19 ubalawan bansar ya kari jaj benriu bat ka perthai hi baro kawai amdon lat ka bor ban penkhia Henry ka ay ka bagi don kam kalong akum kani kapor kalong ladangin pej nakaktin ka jong ublay ningkong korin kalenong kabakhan riu record kabakhan lai kabang kumne to da sharai pi to da yang scam pi ha ka jinge ine gide ki kintin ki ba upol ukuran ya kinong korin baki day ban long ki ba sharai baki day ban long kita ki bala pen scam ialah kajingat kabakidon haublay ban ngitip scam hang bakum kane kapor kabupol ukuran lese kadon ka re ka kabapenwet kabadon kajinga hang kajing em kajongki kabaki haban sarai yala de haban husyari yala de bat ki haban pen scam ya kata kajingat kabaki kidon how try Jesus Christ ngej kamro kani kapor ki para bangai be ki jonga haba ngi em magini kisngi jong ke jingala ki bagani ke jingpang ka khlam ka balawan ban lenshop agani ka ri bat ka perthai ki baro ka we ngimla aban yang yale persya da ka bor breu ke jong ngimla aban yale athma persya ya uni ukjang jingpang da ka jing start breu ke jong henry ngidai ban IT hak jingelam ke jong ublay ngidai ban pen klan yala ke jong ke jingai ke jongi da ka bangi hingin ngau thu ya ke jing don ke jong ublay ka pen long yangi bangin long kinong jong tin ke jong ublay ka ong ladangin pe haka gospel kat kum uyonis kalenong ka bakhatsan dekhot ka basan ka ong kumne namar klem manga pinomla panle ruem ki para bangai be ha ka jing em ka jongi kum kibreu ngimla aban yang persya dala ka jong ka bor ka jongi ka bangi ha ban sno how try jongi Jesus Christ ha ka bangi pe ya ka benza ka ba wong klem manga pinomla ban le ruem ka balong ngilom tang kum kita kitna ki badai ban sno how ne umat ba obolong ding sowan bolong try jongi Jesus Christ ya ka bangi la ban yang persya ya unu soitan ulong jingpang ka khlam ka ba isir khai ki para bangai be kini kapor ka bangingi don tin ka jong ublay ka ong ningkong chronicle kalenang ka bakhat riu khat ka bakhat wei ka ong ta wat phi ya utrai bat ya ka bor ka jong ka dei ka por kaya ka bangi ha ban wat ya utrai jongi ya ka bangi dei ban wat ya u bat ya ka bor ka jongu kenang ya ka ba ngila ban yang scam ringkat badu ban ya le persya ya ka bor jong soitan ya ka jingpang ka ba isir khai ka ba om don dawai bala ban penkon henry de tang da ka snam ka jong trai jong yu Jesus Christ balong ka dawai ban penkhia ya ka jingpang baro pi para bangai be tongin pen klan yala de in pen klan yala ka jong ka jingai ka jongi hau blai namar ka jingai
kalong kabenta kabang yang scam batu kalong kejingai kabang ingi don kalong bang yang batu ban yale persya ya ni usoitan obayele ban yang persya yang ulong nongshon ujongi ki para bangai be kine ki por ki bang ingi ban ngimde banar tatin ki para bangai be bagini ki jingjia ki wanjia ka klam ka wanjia nama kaktin ka jong ublai kala keren syai hangi bahagi ki sngi ki bakhadu kin long kita ki sngi ki bajinjar kin long sia kita ki nam sneu ko kaktin ka jong ublai kong ladangin pe Marcos kala nong ka bakhat lai de khot ka pra ka ong kumne ki jingkren yu jumai habon ki jaka bat kin long ru ki nam sneu hakeleng kaperthai kane kata ka jing sedang jong ka jing jinjar kine ki jing sedang jong ka jing jinjar ngimdei benar tatin ngimdei ben skau thu bakla kine kilawan sia menta henrei ka badon kam yangi kum ki bangai kelong bang idei ban pen klan yala de ha ka jingai ka bangi don haulai idei ben long kita ki basyarai yala de ki bayai duai yala de ki bayai pendam kamon ke jong ublai bat ki balle ero ya kamon ka bakhoi ke jong namar kumbang ingi yo sngau ya ketin ka ba ukuran kumbang ala de banong klem manga pinamla balle ei nginam la ban yale persya nginam la ban yeng hala ki jong ki kejat ki jong ni nginam la ban yale persya ya kan ka klam ka ba isir kai ka kane henrei da ka bagi phai shau jisu da ka bagi phai sha ka ding na ka jong da ka bagi pen klan yala de ka jingai ka bangi don how try jong yu Jesus Christ ngilong kinong jo ngilong ki sipai ki bahaban yang yala persya ka thama tin ka jong ublai kaong ka siti ka bar ka jong ti upol shau Timothy kalonong ka bar khot nong kong ong namar kata ko khon jonga to pen klan yala de ka jingai hau Christ Jesus ngidei ban long kita ki pen klan yala de ka jing ai ka hau Christ Jesus ngin pen klan yala ka jong ka jingai ka bangi don lada ngi IT hau da ka jingai ka paskem ngi pen klan yala de ngi sarai yala de ngi long kita ki ba IT ban bod ban le ka mon ka ba khoi ke jong ngi la ban job ya ka bor jong soitan namar kum ki breu ngi namla ban le dala ka jong ka bor ka jongi henrei la ngi phai se ka tin ka jong blai Matthias kal nang ka ba khat kendai khot ka ba akum breu ko ong kumne da ki breu kata ka bomla henrei daublei ki ei baro kilong ki bala ngilong tang ki breu ki bomdon ei ngimla ban yale persya henrei haublei ki ei baro kilong ki bala kata kadai ke jingkhot yang ilang baro ki bayo bat ki bayo ngau kini kisngi walangin yo ya kaban syakri blai hakaju ka jaka ni syakri blai ki kisam ki jongi ni phai syau da ka bagi pen skam yala de haka jingai ka bagi don how try jongi Jesus Christ de tang kata ka badon kam yangi ki bangai da ka bangi IT hau ulong pen kia try jongi Jesus Christ wan syaka perthai lale si bon ki kamba ulapen kia ai ki papang ki besitom wat ulapen im bat ya ki balaya bro udon ka bor lara ki don kana ka jingai ka baskam kumbawong hakariu kentai ko khon ka jingai ka jongpha lapen kia ya pha lara ka jingai ka jongi ni don sisa ka balapen skam yala de ei baro kilong ki bala ngimdei ban khuslai ngimdei ban shapting ngimdei ban artatin phai shau jisu pen skam yala dong yala de ya ka jingai ka bangingi don kata kadai ka bangila ban yang persya ka bor jong soitan da ka bangihi kum ke bangai tongin sim ya ki jingking atian ki jong ublai ki balong ka ten ka jong ublai ki balong ki jing tuai ki jongi ka balong ka bajai yang ki men sim ya ka bangin syakri lai lu jaga kerteng ka jongmu ladang impet haka siti ka jong pol sikinong episodes kalanong ka ba riu phat ka khat wei ong kumne toping ya ki jingking atia ki jong ublai baro ya ka bakila aban yang persya ya ki boy thap ki jong soitan kane ka jingkhot yang i wei pe wei ki para bangai pe ki jonga
Tongin king ya kijingking atiar kijong ublay ngila aban yang persya ya kadika klam kabawan lingshop ya kari ba kaperthei hibarok away bada kabangi IT da kabangin syarai ya lade da kabangin penklain ya la kajong kajingai how to rai jong yu Jesus Christ ngin yo i sisen kasni ba kani kajingpang kan jano sisendon namar ngidon kajingai kapas kem how to rai jong yu Jesus Christ to blay nyarap yangi to blay ai bor yangi da kabangin la ban penklain ya lade ban penskam ya la kajong kajingai kajongi banginam artatin AAWM banginam donshu kata kajing shifting kajing ngau do jingkren helrai ngin don kajing ngau skam bat kajing kerman na kabangi hi ni don ringkar bat fry jongi Jesus Christ ublay unyarap yangi ublay nak bentak keburom kajongu amen.